Jingpule na kakita baar u Samuel klanong kabakhat san, kadukhat khatlai hadu khat saw bat lai po, bat klanong kabakhat hynrei kadukhat san hadu khat lai. Tilawan poi unongra khubor sha u David uang. Kidono jong ki Israel kilano sha u Absalom. Hangta u David u laong ha kinongbut jong u baro ki badan ha Jerusalem. Yang Yangin nyepen lemda kumta ngin online nau Absalom. Let gloi yo u wan lap yangi kendit kenden un job yangi pat un pom ya kanongba da kawan lam. U David ulakiu ya karana blum olem u yam artan katba u yan klem jinsop ya kikjan bat utap yala kakhli. Baro ki briew ki bayadan bat u kilatap yala kakhli bat kilaya kiu da kabayam arta dahlendi. Haba usim David ulapoy haba hurim lami ishabar uway ubriw ubayade kur ban usol ubakerteng ushime ukun ujera bat une ulatim yayad klem sange. Ulakawang dakimaw yaw David badya kinongbot baro jong usim teki ba ban kiriu klain baro kilayada yau nashakaman batshaka diang. Ushime ulatim da kini ktien. Kino me ukenja nongshun no me ukenja riudakan. Trai ulapinhyar pot hame yakasna baro jong kaying usol bamimi bujli kum usim. Trai ula ya kajingsan shar hakakti ukun jome u Absalom. Hapet kajingjat kalalap yame namar medei ukenja nongshun no. Teu Abishai ukun uzeruya ulaong hausim, Malaysia une usoya utim ya usim kenrat jonga. Shu nganlet khan ya kli jongu. Hynrei usim ulaong hau. Saleh nga panyapi kokun uzeruya, lada utim namar ba utrai ulapha yu bantem ya David, mano badai bankeli balai pilale kumta. Teu David ulaong hau Abishai padha kinongbot jongu baro hapet se ukun jonga hi uwan ya kajingim jonga kadno lele une u Benjamin I untem namar utrai ulapha u le se utrai un pet isen ya kajingjen jar jonga pad un sa siu kliang yanga da kajingbha na kabenta kajingsha tem menta kasngi kumta u David bad kibriu jongu kilaya len la kalenti kadba ushimay pade ula lent nagjat lom marpasha jangu une ula tem kadba uyan bad ula kawang da kimaw bad kakhendo kaktin jong Blei kasam balai kadkhod iway hadu hynrei a Trai kanu kibun kinongshun jonga kibun kibayeng persha yanga bun kibayo ong shaphang jonga yo jingeh rap naw Blei Hynrei mame a Trai melong kasti jonga mi ai jing job mi ai jing shlur yanga nga perta jam how Trai bad ujubab yanga na ulum kenjang ju nga lethia nga yothia bad nga khibyang nga shem na ba Trai uri yanga ngam ting buram ya ki briew da ki pho hajar ko gospel katkum Marcos kalanong kabasan kadkhod iway hadu arpho kumta kilapoi sha kithain kadara shashiliang kapung galili u Jisu utangshu hiar na galing ulaya kendu yaw briew ubalami na ki kremlum jingtem une ubriu ula shong suit ban ula shong deng ki jintem dan bala ban khumshu ya u wadda ki kenjri bunsien na te yu u barkti barkajat hynrei ula pthat ya ki kenjri bad ula penkhen ya ki narkjan dan bala yu batsgi bad mir ushang keleng ki jinte bad kilom ukirkat bad utar ïalade da kimau ula long kham paji haba ula iohi yaw Jisu kumta ula mare ula dem khosiwa khmat jangu bad ula pyrthei jam ko Jisu ko khun Blei halor tam medan kam ayu bana ngakerpa jeme haga kerteng Blei wat pen saja yanga ula ong kumne namar u Jisu ula damkren hau ko mensim bong khut tumi no nau ne ubriu kumta u Jisu ula kelli yu mekerteng uei
utau briew ula jubang nga kerteng pan ngi yabun ba ban ulayai kerpat yau Jisu ban ombe no yaki nagata gathan hajan hangta ladan shiken hun ba kisnyang kibayabam haranab lum kiksuat kilap kerpat yau Jisu pha nginrung hapo kisnyang te ulasya eki kita kimensim bom khut kilami nauta ubriu bad kilarung ha kisnyang baro shiken hun kumba 8,000 teli kilano khongpong syakarian hakapung bad kilayap julong kibriu kibaap ya kisnyang kila phet yam bad kilara khubor shanong ba bad shanong kendong upad ba ulayami banpet kalajia ayu kilawan shu Jisu bad kila iohi ya ubriu ubalasya shitam ha upad sud ula syong hangta ula kubjan bad ula tip briew bha bad baro kila tieng kibayo i kilayathu ha upad ba ya kaba lajia ha uta ubriu ubasyong sud bad syapang kisnyang kumta kilastang benkerpat yau Jisu banmi no nagathan jungki kadbau Jisu udangkiu ha kelieng uta ubriu ubalasyong sud menshwa ula kerpat yu sya se ngandet bat me hynrei Jisu sya yu benban ulaong kino shiying shalaki kur padyathu haki katno Trai ulale subun ban ulale sngewthuh te utau briew ulalen bat ulapin bna ha kishipo shnong ayu Jisu ulale nakabenta jongu bat baro kiba payo sngo yakata kilalingo ngan ka gospel jong Trai